Khublei phi paralok ba peit kane ka video. Ka jingpynshai na ka kynhun shyieng ka na ka bynta ka lucky draw kaba pynleh mynnin. Te ka don ka jingthut hapdeng nongshim ïa ka slip kaba dei da ka first prize, kumta ki hap mih ban pynshai kynhun shyieng. Ngi ai khublei ïa phi na ka team Shyiung, ngi dang shu dep pynlehkai ïa kane ka lucky draw. Ngi dap da ka jingsngewkhia, ka jingsngewsih ba ha ka por ba pynlehkai ïa kane ka lucky draw mo, ka jingshongshit ki paidbah, ka jingpynmano ban jop ïa kita ki prize. Ngim poi pyrkhat ba kin don ki briew kiba shim kabu. Ïa kane ngi la trei met bad mynsiem. Haduh san hynriew bnai ngi la trei met bad mynsiem tang ba ki briew ki dang don ki briew kiba shim kabu. Nalor ba ngi la leh da ka live video, ngi la leh da ki LED ba ki briew kin ïohi, dang don. Namar ba ha por ba pynlehkai ïa ka, naduh ka consolation haduh ka second prize, te ki ticket baroh ki long biang, ki long biang beit, ki long tip top, ki lah ban wan claim ki prize. Tang ba ha kane ka first prize pat, ha kane ka first prize, unu number 316592, ha kane pat ngi kum ka team, ynda ngi la peit bniah, ynda ngi la shong meeting, ngi la bishar, ynda ngi la bishar ngi don kata ka jingartatien. Ngi don kata ka jingartatien ïa une u ticket. Balei? Namar ba une u ticket number u dei uba thymmai. Une u dei u ticket number ba thymmai. Tang ba ha kane pat une u slip pat la long kumba don ba, la don ba ka ktha bniat. La don ka ktha bniat, la don, la sniew dur une u ticket. Ym dei shuh ba, ym ïoh dur dur thymmai. Ym dei ong Pnar ka. Ym ikop shuh ba u dei uba thymmai, ta ka dei kaba pynlong ïa ngi ba artatien. Sa kawei ruh ba pynlong ïa ngi ba artatien ïa uto u khynnah. Por ba pynlehkai hangne ngi pynrah ïa ki kti kumne, tang ba ha ka shyntur jong u la ïohi kumba la don lypa ka ticket. Kata ka dei kaba pynartatien ïa ngi. Nangta pat ynda la pynkhalai pat, ka rukom shim ïa kito ki ticket ruh ka pynartatien shuh shuh ïa ngi. Tang ba ngim lah ban bishar ha kato ka, ha ka stage, on the spot ngim lah ban bishar. Namar ba ïoh lehse ngi kum bakla ban bishar mo, ngim lah ban ïoh shu beh shu ïoh beit. Namar ba ïoh ka sniew dur ka program. Kata ka dei ka jingpyrkhat, ïoh ka sniew dur ka program. Tang ba ynda ngi la bishar, ynda ngi la peit bha ïa ka live video, ynda ngi la peit bha ka live video, ngi don kata ka jingartatien ïa une u slip. Ta ka daw ngim banse ban hap ban, naduh mynstep ngi khlem thiah, ngim banse ban hap ban recheck ïa ka video, ngi hap ban shong meeting, ngi hap ban recheck video, recheck ïa une u slip, ïa une u slip ïa kane ka first prize ba jop kane ka dumper, ngi hap ban recheck, hap ban peit. Ngim banse, namar ba ka don ka jingartatien ïa une. Ngim banse ba hap ban shna ïa kine ki video khnang ba phi paidbah kan long ba pynshai ban ym set ei kata ka pisa ka jong phi ba phi la dep thied ticket ïa ngi. Tang ba wat ym tieng, da ngi la lap, da ngi kum ka team ngi la rai mo, ngi ban pynthikna ïa kane, ngi ban ai da ka FIR ruh, FIR sha ki police, ban ai da ka 1000 sha ki police. Ïa ki paidbah kito kiba thied ticket, nga kyrpad ïa phi, wat ym bret ïa ki ticket ki jong phi, wat ym bret ïa ki ticket ki jong phi. Namar ba ngi kum ka team ngin sa pyrshang ban wad bniah, ngin sa pyrshang ban wad bniah ryngkat bad ki police, ryngkat bad ki police ngin sa pyrshang ban wad bniah. Wat artatien, namar ba ngin sa pynkhalai biang ïa kine ki ticket ki jong phi. Phin ym donkam ban thied shuh ki ticket. Ym donkam shuh ban thied ki ticket ki jong phi. Tang kine ngin ym die shuh ïa ki ticket ruh ïa phi. Ngin pynkhalai biang ïa kine haduh ban da jop ïa uta lane kata kiba long hok, kiba don sha kata ka bok ka nasib ban jop ïa kane ka dumper. Da phi kwah ban pynthikna shuh ban peit da phi da ki khmat lade, da ki khmat jong phi ban bishar da phi. Sa peit ïa kane ka live video, sa ong, sa comment ha kane ka video ruh. Hato kane ka dei, hato kane ka jingïohi jong ngi, ka jingpeit jong ngi ka dei kaba shisha ne em? Ngi kwah ïa ka comment ka jong phi, ngi kwah ka jingkyrshan namar ba kane ym dei shuh ka jingleh thok tang ïa ngi ki team Shyiung, ka dei ka jingleh thok ïa phi ruh. Te ngin sa pyrshang ban wad bniah. Tang katai, khublei shibun.